Kajing pen krep ban ñiew ki vote na bentak election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency Polo hak step jong South Tarik Jilio arja arpusau kam sham lalong kumbalakam daki bor penyat balabiang nadong shadong namar lynti ban poi shaka jaka ñiew vote kala Kylla ahor na kajing pyndap khyndew hak lai Tarik Jilio arja arpusau ringkat uslap ubalan nang pen sbo shu kani lynti na lor bala tap naka jain tap ba peitliu nadu ka khardap ka bala pensok sat yagi officer bat barok be dan benta ka jingpen krep ban nyovon ka ban sedang hakikat tu kat nipor menta ka step tangkat ta ka jinglet jingwan ki kali na kani ka jaka kala pen kala kti shu bat bu iki kenjak ya ka jinglong kani ka jaka kumban shukdaw Polo an ñiew yaki vote na khatsantali ki Legislative Assembly Constituency ka East Khasils District na kibadon boro khat ñewtli bakanthop yaki ban ñew Hasora Civil Subdivision na kabanta artli ki constituency may request the counting assistant of 20 million to report to hall 9 table 8 immediately. May request security read.com to come and report. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya